Ka Sarkar Jila Kalawengno ia ka hukum beain kebala manjur hapo ka kerdan u Under Secretariat in Charge Social Welfare Department kabakam ba kajing ai of Certified Certificate kibashim ya kajaj ukupa na ka kmi na kajing shim jaj na ukurim da kiba jela la sya. Kane ka rai la pendam no ia kane ka hukum kabala penmi ha ka arpawe terik unai tung arhaja arpo lapan benar do menteri bakmi ia katanat social welfare ba polling do da ka baong ba haka apo praterik rempang ula khot ka jingyalang bat ki executive member bat ki officer ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC bat la mikmat da ka hinyo trap youth council HYC haka bayade bat kene ka hukum ba lapan mi hapo ka kerdan under secretary in charge social welfare department shaw deputy commissioner of East Khasi Hills bat West Khasi Hills haka araja po mat pedeng jongga briefing ke bang apa ban le mata kasni kaya dei bat ka phang ka ba ha ki benda ban kom jong ka ni kasnem ki bana ki ba shakhmat kala don ka jing ka kedun ka bala wan ban ye kendu aga delegation balai lam daga HYC ka bedei bat ka an ka order ka wega administrative order bala issue daga Department of Social Welfare hakasnam arhajar arpo kani ka guideline ka bala issue da ka ni ka department arhajar arpo ka ong ba ka lineage act lineage act ka wede bat ka ken kur kenjaj kam khang ban IST certificate ya non apply bashim jaj na ukpa lani daga kemi but ba ka practice ban shim ya ka kur jong utanga dagi kenthai khasi ru kadai ka ba la ban sha de lor jong kani hadien ba ni ladap ban study ya kane ka order bala issue do joint secretary ya arajar arpo nalakot ya ka meeting berkentup ya ki IM in charge but ki officer jongka ki HADC haka apu praterik u berai ba arhajar arpo sau di haka ni da jinya kendup ni ilai selok bat ilaya ya limba ki borok kini benta jong keniga lineage act bat ka jingit tengku jong ka bat keniga administrative order bela issue daga social welfare department te kabaring kong shwa kaba labu jingkeli ya kaba ke department kam la ban ya dai ledi kolong ba ka lineage act kat kendai sebab kendai penyo ba lap litra haki HADC kum ka bill la depan pas ka hadin ketu kalau pai ka sarkar jala kalau yo la depan proses ka limba ka Department of District Council Affairs but hadin kat kum ka provision jong ka constitution lapha ai ni ka bill penyo ya ka jing menjur jong ulat ya ka ba ula dapat menjur bat ka long ka act kedai ka aka ka ba latau da ka assembly lani ka parliament lani ka council da ka jing e menjur jong ki babun na ki members ki ba attend ha ka ski ba consider ya tu ka bill but hadir ba da pass ya ka bill ka salong ka act na layo e ka assent jong governor de kam la ban long ba ka no order jong no officer kan long halor la ne kan yetingku bat ka act pala pas ta ka council tang halor jong kata ka no rimru kani ka city kani ka order bala issue hakasnam arajar aku ka long lupa ka ba bian bat ka bam la ban yeng ya ka judicial scrutiny te ka ba ar pade kalong ba gila yo ruban kmi thu ya kini ki
guidelines. Lan lagi kendon kibai day bat kerjing ai SC bat SD certificate. Ya kepala isu dekat Department of Social Welfare Hasnam Arajar Khat Sau. Di indang ila pulia bah ya kene ya ka bangla aku piru choki nilap bagani ke OM bala circulate the principal secretary to the government of Meghalaya Social Welfare Department kadon gawai ka jing pambiang bat kata kalong ba kamkran AA Shapang ka tribe certificate ba la isu na ki HEDC kabadai penlong ka kendon halor jong kani ke kendon unu brio lani ka brio dak layo bandan ye ka tribe certificate kil sala ban lek ban apply ye ka SD certificate na ka naki competent authority